guys, everyone. Happy New Year. Thì qua bên piang subhai pi baro ki parlo ki baju kersan ya ka YouTube channel junga harengkat ki wei ki rensan social media kum FB Instagram te kublai sibun ka snem thamai basuk bat bakamen ya pi baro. Te nak liang jungi ngidon siing mentak singi poi hakani ka jaka. Kani ka jaka kadai hapo maurathun ka badai ka umyam ka betul leng ba na po dam sai. Te ka poi sani ka jaka. Te ngan pen ICP mentak singi pet kani ka jingbun jong kini ki parlok jongi ki badai ki prakasi jongi mah ni dan tang prakasi sudah pet kini aling ini ya sikmat ni pet kailang katno ka jing kemen jong ki parlok mah ki wan hakani ka jaka ban lek men kum ban celebrate ya ka snem tmai mar baro hi ngi kemen ya ka jing wan snem tmai nomor ngi ap ya ka jing kermen ba leng ba ka jing wan jong snem tmai ngin yo ya snem ubah kemen baro si snem bat kan bit kan biang ha baro kiliang kam tam ha ka kamai ka ji bat ha ka man sim ru kum ju ti aling ini ya ngang ni pet ka kendia kum no bapak dai nai ha dai nai ini tresnong oh ni tresnong oh ten nai ki poi ki bawan kai ni minta sengi dah boleh sibun tas nem thamai besuk hai te parlok ni i menta ki dang poi susu ni ki kali te hang ni ila poi lang na ki ki jakaru am dai su tang ki banajan ha ndai ki don ru ki banajangai namar ba leng ba ka jing don jong kani ka ka biang ba ban sum ban sai la ni ban shet ban tiu ham tam ki badon la ki kali kamut ki smutanat ban wan sekali ka jaka ban yo sai kali artat mana itu foto pialong ha después te parlok fin pej menta ki ing ni kini ki parlok ru ki la poi ngam la bantip ki dai nei ru ndai bangan kren ru iwi kan simpori nga ka video jong aru ndai menta ngin ya pej ya ka ngin ya pej ya kan ka kendiat kalong kuno ya ngahap ban lau jitiru trai ngan kwa ban nyom kai mah te pej la wan hang ni kumut hadu hapo ngiyo ban sakali ngiyo ban ha kwa pen ai kai jong thai ken ti ni dai parlok ba marjan sinong bat ngi mar sungwan ngi le itu te pej nyu i pej ngan zoom kendiat hang ni pej ni khna rit ru ki dang le kai po pej ti pa jong i mai la rai ni klong le kai po te hakani ka jaka ka dai ka jaka ka basngan beda cuan yalam ya ki kun ki jong piru namar ko hang ni kalong stang ha tekan nom don jing ma la ni jing men sau na ban ta ki kun jong pi ti khla ban wan ha ki we ki snem ru la da pi yo lat ban wan hakani ka jaka ti ana da pi wan na po dam sai kala jan ni pi ba pin wan ya kalan pi ka bayaj na po mau lesnai ti pinton sa tersu ti nang ta hak mat tersu kani ka jaka ka don ka dai ka sino mau thut ti la da pi wan pat na sning ka mot ki hab ban ton na po lad sikirut ten dala poi hapo mau dengan te kamak mat ndiat kan don ka lenti ka ba kiu syakdo kom ta terter kan mi sini hapo mau retun te makiru parlok baro kin menta ka singi pin nom song haying pin don sya ki jaka ki boper da ka jingmen kumban priang yau snem mai ma te aling ni pej bat nga sa kendiat ni pej bat nga site saneng pat ma ni pej te ka banta ka saneng te parlok hakani ka jaka ru ki don om dei tang si jaka ka don hadu lai jaka ka jaka ka ba pin songkai ka jaka ka ba pin yang kali la nei pin sat kali te pin pek sa te siliang te ru ka jaka ka dei ka jaka ko yang di ki ba he ki ban ra dan set ban tiu ma ru ka jaka ka ni ka dei ka jaka ka banta ka ba kham seneng te hang ni ru pila ban rung kali hadu po hi ki ya in nang ai ngam tip ni kirung na site siliang trai te hang ni ru pek khla ban yo i kini ki yu pek jing itanat jong ka jaka hadu katno kini i lada pipoi hakani phila ban sum ban sai kat ba pimon phila ban sum nadu banga ngadang na ngampat ju bana ba kandon kono ka jingjia ka basusi lada piwan hakani ka jaka namar kani ko kolong ka bastang te lada piwan yalam ki kun ki ti jong piru te baro hi gila ban yale kai hakar kom ka badai ni ngatrai kani ke banta ke baseneng kan kam jeliu kendian ngai lada piwan yalam kani ke jakai ki kun ti jong pi ke mot ba pi ki kni tik pa khila nang hi ban sumari ki kun bakin nom ya kani ke banta ke bakin jeliu te pek kini ki klung ki barit ru pek ki cross ya kani ke kani ke jaka ke dai ke ba biang palat ban pinwan ha kanu kono kopor ba pin lek men pin lek sobha tingi kermen skemru ba ma pi ki parlok baro ba pi don sa ki jaka ki ba per pin lek men da kalenti ke ba sngutanan kanom don ka no kono ka jing mi ki kubor susi namar ba
kajing pediang jongi yu snem thamai ngi kermen baik bahkan long ka babha bat ka bakmen hi barok si snem long in senang ya pendiang itu video hadin jong kajing dap jongi ban set ban tiu dingin stang naik ya keren biang haji wei kisngi lai set ki khun jongi